Te bad na ka juh na ka seng HMYM, u jong Bah Louis Tidong. Kren shaphang kane ka jingdon ba shnong kine ki Garo. Te ha kine ki sngi ruh mynnin mynshisngi ruh ka dang mih biang kajuh shi kajuh. Te haba kane kumno kin se, hapoh media ki ong ki ïaroh ïa ka hima ïa ka dissolution. Okay, dei ban ïaroh. Mo. Te hynrei ka ïaroh jong ki ka long tang hajrong. Kumno tang na jrong ba pynpaw ïa ki paidbah, hynrei kim don kata ka jingsngewsih ha mynsiem. Te kumno kim sngewthuh haba ka District Council bad ka Hima Mylliem ki la dep ai kane, ki la dep pynbeit ïa kane ka kam ban buh noh da u circle Pyllun, da u rangbah shnong Pyllun. Te ka list ka pan sha nga, nga la dep ai sha ki. Te ïa kata ruh ma ki kim hun. Ki pynpaw shi pynpaw ïa kata jingdon rangbah shnong Garo kata, ne kata kata. Te kane ka jingdeh jong kine ka mut kan wan ïalam hapdeng ka jingïakhih hadien ha bud hapdeng Garo bad Khasi. Namar ka paw shi paw kumne ki ong rangbah shnong Garo, rangbah shnong Garo hap kane. Hynrei ngi hap sngewsih ïa ki bahalor. Ka bahalor ka District Council ba don burom, ka hima ba don burom, ka dep leh, ka dep pynbeit kane ka kam. Dei shu kane kajuh shi kajuh ka subject. Kane kajuh shi kajuh ka subject, kajuh shi kajuh. Ka mut ba kine ki kwah pynlong kum Manipur hangne. Ban ong ba pynïakhih hapdeng Khasi bad Garo. Te ma ha jingshisha ka jong ngi kam long kumta. Ngi hangne ha Pynrem ngi suk ngi saiñ. Ym dei une u Louis Tidong ba long contractor ban pynbeit ïa kane ka kam raid jong ngi shane. U Louis Tidong u sngew la dei ba u dei contractor jong ka Raid Marwet. Ha, un pynbha ïa ka imlang sahlang shane. Ngi hapoh Raid Marwet ngim suk ngim saiñ, ngi ïaid beit ngi ïaid kam kjam kjam. Te kumno lah wan ban pynkulmar sha kane. Te lada jia la hynne bud lada ka mih kane ka jingïakhih hapdeng Khasi bad Garo. Nyngkong dei ban ai ban kem ïa une u Louis Tidong bad ïa kitei ki rangbah shnong kiba bud ïa u lai ar ngut lai ngut tu, jong ka Pynïaid bad ka Pynïaid. Namar kine kiba pynmih kajuh shi kajuh haba ka la dep pynbeit ka District Council bad ka hima shaphang ka jinglong rangbah shnong Pyllun. Te kajuh shi kajuh. Bad ki ong ba ïa nga hatu ba ki pyni hapoh media, ba nga ai kot ïa ki, nga die ka jaka sha ki nongmih. Ha. Te mut haba u briew wan shna kot, wan ai application sha nga, wan ïoh ka kot jong u. Te haba nga ai kot ïa u, katu kam dei ba nga die. Te haba long kumta te wat District Council haba ka ai kot decision te mut la die sha ka jaka. Ka Hima Mylliem haba ka ai patta ïa u briew hato ka die sha ka jaka. Te kine ki kynnoh ba ki ong ba die ka jaka. Kata kawei, bad ba ar ba ki ong ba balei ai kot sha u nongwei, u pyni u Louis Tidong, u president jong ka HNMI. U pyni ka kot jong u 2004. Nga 2004 nga pat wan, nga wan ha u 2007. Te kumno u ong ba ka don ka sign jong nga hangta u ong ba ai kot ïa ki nongwei. Te katu ka kot ba u pyni mynno katu ka la leit sha ka Assam. Ka don ka MoU jong ka government ba la ïa dep sign na ki artylli ki government. Te ban ïakren biang ïa katu shaphang ka MoU namar ngi pynïohsngew ïa ka MoU. Te nga tharai kam bha re, kam katu ka shu tang pynïalam bakla ïa ki briew ne ïa ka ngi ka raid ne ïa ka hima ne District Council ban ong kajuh shi kajuh haba ka la don hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ki ar government. Te ym bit shuh ban kren ïa katu ka subject namar ka la don ka MoU hangto. Te kaba lyngngoh pat ha ngi ka long kumne ha ngi ka seng. Mynta ka jaka jong ngi hapoh jong ka Meghalaya. Ka Assam ka don ka committee jong ka. Kane ka committee jong ka Assam ka ai kot ïa ka jaka jong ka Meghalaya jong ngi. Te u NGO jong ka Assam pat um ong ïa katu ka committee la jong ba u die ka jaka shapoh Meghalaya. U ïaroh ïa ka ban pynwandah ka jaka Meghalaya shapoh Assam. Hynrei une u seng bhalang HNYM pat, HNYM, une u Louis Tidong pat jaka ban ïaroh ïa ngi, ong ban ïarap. Jaka na Assam phi wanrah shapoh Meghalaya. Jaka ban ïaroh kata ong ba, ong ka la pat, phi balei phi die sha ka Assam. Te nga haei ta ka kot ngi ba nga die sha Assam. Nga ong pyni ta ka kot. U shu thad u ka kot khubor. Te kane kam lah ban ong kumno, kam lah ban digest kane ka jingkren jong u. Te nga think ba tang kane nga kyrpad ba nga sngewbha ba wat pynmih kane ka jingïa pynpher jaitbynriew. Ka District Council ka la dep pynbeit ïa kane ka kam rangbah shnong Pyllun bad ka Hima Mylliem, ai ba kane ïa beit mynta. Te wat nym shna kano kano ka jingmam ïasyriew jingmut hapoh ka raid jong ngi. Tang kata hi nga ong ïa une u president jong ka HNYM. Ïa u president jong ka, uwei Bah Louis Tidong.